Kat kumna ki kubor nen kasngi ka knai tregunai lur arja arflai lai thu bau jumai ubajur ula slat haki pang pedeng jongka Morocco kabla shim ya kumba arspa knai brengut ki breu bat da ki paungut ki bala men saujur ha ka jingki ujumai ubaklan bor hadu ndriu point pra magnitude kinong sangkai pertai bat kinong song ki bala yo ban ring video ha ka por baki une ujumai bajur layo i ya jing phat ki breu shane shatai bat ki jing linear ki kentai ki khna namar jing jor ki jing shapting une ujumai bajur ula penjot penprai ying building ha ke babun kenong ba hapo kan negari kabala pen kanyuru ya ki breu bat pet sigi jaka ba kham sngan security ba amarakash ya jaka ka ba kenong wan jongok kai pertai ki atui ba na kalyang prime minister kari India haba ula yo jing tip shafangane ula pha eki khobor solam shikinong song ka Morocco ula pha ru ka jing solam shikilong ying jong kito ki bala khlatno mat komjo sha kito ki badan hapteng ka jing minsau ka bajur makin dia no ka jing koj ka India kala long ru ka bala pen krek bani rap hakum kan ka por ba ka Morocco ka dan hapteng ki jing au prime minister kari India Narendra Modi عليه السلام يا السلام عليه السلام يا السلام